Prime Minister jong ka India, u Narendra Modi, u la kylla long u nongïalam uba la bud bha ha ka X. La kam ïa u Joe Biden, u President jong ka ri Amerika, bad ïa u Sheikh Mohammed bad ïa u Pope. Ka poi palat sha ka 100 million ngut ki nongbud jong u PM Modi hapoh jong ka X. U Myntri Rangbah ka ri, u Narendra Modi, ha ka Sngi U Blei u la buh ïa ka mawjam kaba thymmai namar ba u la long u nongïalam ha ka pyrthei uba la bud bha ha ka social media platform X, ba la tip mynshuwa kum ka Twitter. Haba don palat 100 million ngut ki nongbud, u PM Modi u la tam ïa u Virat Kohli, u nongïaleh cricket ba pawnam jong ka ri India, u don haduh 64.1 million ki nongbud hapoh jong ka X, bad ïa ka Taylor Swift kaba don 95.3 million ki nongbud hapoh jong ka X. 100 klur ha ka X, nga sngewkmen ban don ha kane ka lad kaba thymmai, bad nga sngewtynnat ïa ka jingkren, ka jingkren, ki jingshemphang, ki jingkyrkhu jong ki briew, ka jingkynthoh kaba tei bad kiwei kiwei. Ngi khmih lynti ïa ka por kaba sngewtynnat kumjuh ha ki por ban wan ruh kumjuh, la thoh u PM Modi ha ka Twitter account jong u.